Ngai ku beli pi barok ki pelok bijinga ki ba pei ya gani video ki ba sngau tenat ban sngap ku khobor ka jong blei ne ku we ka por chwe por bat ngit skem hagani klimat ka bamta U Blei udon ne ku khobor ka ban kar khui pi iwe pi U Blei udon ne khobor ka ban keren pi iwe pi ki pelok bijinga u Jesus Christ u i pi compare la pinget ne Jesus Christ compare la keren ben ne Jesus Christ compare ka pop ka ba kumno ka ba pile u Jesus Christ u i pi Jesus Christ u i pi ki pelok bijinga bad ukwa ro pi be pin sngap ini khobor ukwa man kar khui pi lang ba ka ni khobor ki pelok bijinga Jesus Christ u i pi de ka donot baro Jesus Christ u i pi bad uyap halor ka ding phna ki pelok bijinga yang ta jonga bat jong pi bad ngangai kini ki khobor kan long ka jingger khui pi kani khobor kan ya lam pi shike aka ke bashisha ni kham sheptieng ya ki briew ban ya U Blei ni kham sheptieng ya ki briew ban ya U Blei ngai i kini kisngi don sibon pedang jingi ni kham sheptieng ya ki briew ban ya U Blei ni kham sheptieng ya ki briew ki jong U Blei ya ki store ni teng burom ngala wanong de kata ten ni teng burom ya ki store ya ki teman mesan ya kinu ke shkri ke jong Blei hagan ukur kom ni sheptieng ya ki ngimnut ban le ya bas new khmat joki ngimnut ban dikyat khmat joki ngimnut ban currency khmat joki namar ngiting burom ki namar ngi sheptieng ya ki ban ngimnut ban keren ni kata kentin ki ba ngi jukren bat ki parlok ki jungi kata kentin ki ba medai ka gamon ka jong Blei namar ngi sheptieng ya kini shkri ki jong Blei bat ki pelok bijinga ngai i kini habang idon bat sejingai ni kini sejingai ni shkri ki jong Blei ngi keren pat kita kentin ki ba penmong i ki we ngi keren pat kita kentin ki ba mi ni ki ba sngau tenat ki belong persyak U Blei ngi di ya ka kiat ngi le ke basniu habang idon sejingai ni ki bro bat habang idon rengkat bat ki ngi sheptieng ki ngi teng burom ki hoi habang keren ini kubor kamut bangangan ong ba kamdai ingi banting burom ya shkri jong Blei oi kadai ingi banting burom ka bangamut ban ong hang ni kalong kani ki prok bijinga ka babun sin ngai i ni sheptieng ya ki bru jong Blei rei sejinga ni tu ki bru jong Blei pat nile ek basniu nile ek penjot ini ka live ka jonga bar ka jong pi na kata dau ni sheptieng ni kham sheptieng ki bru ban ya U Blei yo i ki prok bijinga ke ga ba phile compare the pidon marway phile ke kam ga basniu compare the pidon marway haga jaka ka ba haga nunu ga jaka ka ba pidon U Blei yo i pi u pe pi but utip ka ek ba phile na kata dau ki pelok bijinga kat nu tam galong beren kam yanga ba di pi ki pelok bijinga ka bangin kapsem bangin ting burom U Blei bangin kham sheptieng U Blei namar U Blei yo ilut yangai pi bat ketu ka bangile kalong persyak U Blei bat ketu ka bangile kalong ka penjot ka jing ba jenga ka chopi na kata ka dau ka pro bisinga ngai ibun kini gisni ni sheptieng ka khmat jong bru ban le ka basniu re sejinga ni tu bru mile ka basniu na kwa wan oi pi pro bisinga sheptieng U Blei tip bala da phile ka tu basniu hagan no ga jaka ka ba pidon tip ba U Blei yo i ba U Blei tip lut ke ga ba phile bat ka tu ka ba phile ka long persyak U Blei tip bat sngau tho ikini ki pro bisinga la da pidon marwe bat phile ga basniu la da pidon hanu ga jaka ka ba kenja hanu ga jaka rengkat ba ki pro pi phile ga basniu sngau tho ikini ba U Blei tip bat yo i pi ka ga ba phile ka ba long persyak ya ka mon ju bat ba penjot ka tu ga jim ga jong pi kham sheptieng ya U Blei ki pro bisinga ban ni ki bru la da pi sheptieng ya U Blei la da pi ting burom ya U Blei kan ma kini automatic phela ban sheptieng ki bru phela ban ting burom ni ki bru ka baron kam golong ting burom ya U Blei la ni sheptieng ya U Blei la da phile kini ki pro bisinga kini golong ba pensngo ba U Blei kini golong ka ba pediang hun khmat jong Blei bat kini kanelami pi ke ba shisha bat kini kanelami pi saya katakan jim ko bom cukut ke peluk bisinga U Blei ko